Te paralok, kane ka dei ka state lottery ba la pynïaid da ka state Meghalaya. Te ka rukom lehkai ïa kane ka state lottery ka ïapher na kaba pynlehkai ïa ka lucky draw. Peit ha kane ka video phin ïohi kumno ka rukom pynlehkai ïa kane ka state lottery. Te paralok, kane ka state lottery ka dor ka tiket tang 10 tyngka, katba ki nongjop hangne da ki spah ngut. Te paralok, ïa kane ka Riz Lottery yn pynlehkai ïa ka ha man la ka sngi naduh Monday haduh Saturday, man la ka sngi ha ka 4 baje janmiet phin sa ïoh ïa ka result. The five digits shall be set up and one draw shall be conducted. Pynlehkai ïa kane ka state lottery. Te paralok, ïa kane ka Riz Lottery phi lah ban ïohi ruh ha ka live video ha ka por pynlehkai ha ka por 3 baje janmiet ha man la ka sngi. May I request judge number 1 to please press the button? The winning number is 57057. I repeat, 57057. Again, 57057. Kindly reset the machine for the second prize. For the second prize, it will be a five-digit draw, five winners per series and 15 winners in total. Five slots of five digits each shall be set up and one draw shall be conducted.